U nongïalam jong ka kynhun Mait Shaphrang Movement, u Bah Michael Syiem, u la ban jur halor ka jingdonkam ban pynkylla noh ïa ka aiñ Meghalaya Succession to Self Acquired Property Khasi and Jaintia Special Provision Act 1986 sha ka aiñ Meghalaya Equitable Succession to Self Acquired and Ancestral Property Khasi and Jaintia Special Provision Act. Haba ïakren bad ki nongpathai khubor ha ka sngi nyngkong, u Bah Syiem u la ong ba ka por ka la dei eh ba ki briew kin kyrshan ïa kane ka jingkylla, khnang ba ki khun shynrang kumjuh ruh bad ki khun kynthei ki lah ban ïoh jingmyntoi lang bad ym dei tang shiliang. U la ong ruh ba u kwah ban pynkylla ïa kane ka aiñ khnang ba kan kynthup lang ïa ka jingdon jingem ba hiar pateng na longshuwa manshuwa bad ym dei ïa kaba la lum lang ne kynshew kyndap da lade. U la pyntip ruh ba kin sa sdang ïa ka campaign ban wanrah ïa ka jingkyrshan na u paidbah. Ka por ka la dei ba ïa kane ka jingkylla dei ban ïoh jingkyrshan noh na u paidbah, khnang ba baroh khoit ki khun ki kti kin ïa ïoh jingmyntoi lang mar kumjuh. Te mynta na ka liang jong ngi ka Mait Shaphrang ngi la sngewdei ban ïa mih paidbah noh bad ban pan support ïa ki paidbah ban pynlong aiñ noh ïa kane ka aiñ. Ban pynlong aiñ noh ïa kane ka aiñ ban ai bynta lang ïa ki khun baroh bad kynthei bad shynrang.